The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Kyrwoh Hills Autonomous District Council GHADC hakasipauta regnailar arja arpun rio kala Mynjur ki jingpen kala haki rules shispa arpu prabat shispa arpu kandai ki bola play lat ban thau ya ke electoral roll ka kerpang tang na ka benta ki election Jong ki council lim kini ka sen jam ka wanra ek jingkala ka kongsan hakur kompanya ya ki election Jong ka Autonomous District Council hapo ka 6 schedule Jong ka riti sanchar kari India kat kum ki jingpen kala bala Mynjur ka hok ban tap bat bandon kerteng hakani ke electoral roll bekerpang kan syong nong rem ha ka jinglong riulum lani schedule tribe ringkat bat ki we ki jingdon kam ki bla bo da ki kendon dakani ki brio ki ba amde ki riulum lani ki schedule tribe kinom la show bandon ha ka electoral roll na ka banta ka election GHADC Kinoyalam jonga council ki ong bagani ki jingpen kala kalong ka sin jam ka bakong san ban pen bet thamai ya ka kom Jied nong mikman ban pen ne ya ka hok joki pat ba ki badai hok pan Jied nong mikman shaka district council hakipor ban 1 Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batai ya kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.